ki samla ki bai khun ye ke exam ba pher ha ka kam nas ki bom simlami kerteng henik sngi ka pratrik urisau arjar arpsau kilele Syaka office jongga DHS bandawana ka benda ban pensyai habede bat kurukom set jingkeli na ka benda kini ka kam staff nas ka badang sudapshen bakren bat kalat batai kubor kini kesamla ka lapan pau bakim sngo hun ya kurukom set jingkeli namar kurukom set jingkeli kalong da ka bapa jetang ka wei ka jubab hanrai ki don padi kumba ar teli ki jubab ki badai kumja kini kesamla ka lapan pau bakni ka penkulma reki benjet ya kanu ka jubab ka badai shushu kala dawaru ba ka DHS ka dai ban pensyai halor ka jingdon ka jingbom penmi kerteng ye ka bayo nyau phomak chaneng hak second list kad ba hak third list pat kimi kerteng kini samla kali thu ru ba kidon kumba arpu prangut ka bayo nyau pho hunrai la penmi kerteng pat tang arpu ar ngot nagan yang jonggani ka kanhun kelai pore ka sarkar ban pensyai po arp sawganta halor kini kenrum kanram ha karukom set jingkeli badada kimla ban penbet ya kini nagaleng jonggi kiladawa ban pensenge shwa ya gijing tungkam ha ka staff nas renti ha ka bayadai ru bat ka rukom mi jongka result bat ka rukom tho jongka exam itu baro kidai nak lengba jongka meeting ka bangila dat ha ka khandai tarik jong benai ba inyo bat ha ka apsau tarik jong benai ba inyo hadin jongka tu meeting niyo yang nyukso ubalong ka result ka ban mi kam keluar bat nalor jong kata pakai exam kan kamlong fair nyimong ba pakai exam kamlong fair nama bangim yo ya kaban yo i shabaro api center tang ba katun ka jing yo i ka jongi katun ka jinglap ka jongi dai na ka daw jong ka jing pen mi result karo kom pen mi result jong ki kabalong ar laisin ya ka jur ka exam but ki result pat ki baya fair kani ka dai ka kata ka jing yo i ka jongi but sa ka weiru ngakwa banong baladang ila kuliah ya ka kot ka jongi nginjin dalalap dia kijing bakla ngim ong baka question ka baki set ka de ka bakla namar bangim tip tamangi kwa clarification halor jongki jingkeli ki bangidon ni ki daw ki jongi kum kini ki jingkeli hakabayadai bat shibun ki jingkeli ki bangiyo kidon kum bakandai teli ai ki jingkeli ki bangi shim na kitu ki question fi baki a ki baki set baki long ki bangim smoke thu ki bangim pei phang kum ka jingkeli which of the following is the complication of tonsillitis hakabayadai bat kaliye nibo ro hi ka explanation the most common complication of tonsillitis is peritonsillar abscess also known as quinsy. This is a collection of pus that develop between the tonsil and the throat wall. Kat ba ka option pat kamday ka quinsy. Kat kum ka answer key ka baki provide. Ka option pat kaday penban ka otitis media. Ha ka bayaday bat kani ka question. But kiwe ro ki question kum mangala submit sa piya ya kani ka jo ka memorandum ya ka ba piyo ya ka ban go through. Da halor jong kani ka phang ni kwa ban pensyai ya ka ba nyimwan hang ni dak menta ki bapas dak bangi dak pila banong bangi bisni ki ne bangim kwa ya ki ya ka bakinyo kam hot kadai ka hok ka jong pi ya ka bakinyo kam ka pila trai hok tangba habayo ipa ya ka jing turmur himla ban shu khaplep ya ka khmat ban long ban perkhat tam ka maladi Jadi men perkhat lang ki bai let's say ki don na pedeng jong ki ba mi menin let's say ki yo tam riu marks nimla ban ong bak maki kin yo ay kabandrung da ka baki no ay kitu ki bayo nyo pho ar kay bayo nyo pho lai max nimla ban ong ya kata but don't do kat to kat ni ki candidates ki ba secure ya ka 72 73 lane 71 marks ki ba kimdan ha ka to ka second list kat ba ha ka to ka third list nyo i ki marks jong ki 171 72 ki don ki bayo 70 ki don ki bayo 69 dan babalay ki mention ya gitu ki roll numbers kum ya roll number 72 or ya ka marks ka ba ki secure 72 di yo hadu apun riwut ki candidates kat ba ki display tam apu arngot ki candidates siya ki ja kita ki sawngot ki candidates pat bali pim display lang bali ba kim display lang ki marks sa ba ki yo 72 bali pim display lang ki
And then kidon kita kibayok 70. Kidon hadu arpu prangut ki candidates kibayok 70. Kat ba ki display tang arpu arngut. Syai ki nriu kita. Kita ki candidates kibayok 70 hi. Dah kejuk ka marks ka bakiyo. Balik kim display lang kum yakiru. But kum tater kibun bah ki candidates ki secure. Ya kijuk ki marks tambah kim display. Ya kita ki marks ki jongki. Takan ni kadai ka question ke jongi. But ngikwa ruhi. But kubala tho haka ni ka memorandum. Ka demands ka jongi kalong haswa bangin poi shakini ki demands ni kwa ban ai ya ka government apu sau kanta nang ni chakmat ya ka ba kin verify lene ya ka ba kin clarify gitu ki question ki bangi don doubts nimong baki de ki babakla tamangi kwa ai ka clarification halor ka ai kamat baka tu ka question kami kumtu but balai ki options ki long kumtu kumaha kabayade but vitamin D deficiency. The vitamin D deficiency always not do class 5 ngitip bakaday deficiency jong ka vitamin D kaday be ka rickets. Kat bahakal ni ka ayu, hakani ka question pat kawan ka osteomalacia ruhi. Ta okay, ka osteomalacia kaday ka deficiency jong ka vitamin D. Tangba hang tu kim ay ka option both A and B. Kim ay ka option kat baha answer ki pat ki tho both A and B. Kabumot kumlo kata. Kabumot kito ki batik iru larong lado A shimax ki batik biru lado A shimax. Tingi kwa ka clarification halor jong kini ki question ki ba ngibo kandai teli ki question. Ni kwa ka clarification halor jong kini ki question bat kata ka dei banlong hapo jong ka apsaw kanta. Lada ki feel ya kaban iyu ya kaban le ya kata ni dawa ya ka bakin scrap no ya ka entire recruitment process jong ka staff nurse but nalor jong ka jing scrap ni kerpa ka government bahkan initiate ya ka independent judicial inquiry halor jong ka nika examination halor jong ka nika recruitment process but lada lap ya kinu ki badon ti ha ka bayadai but kini illegal act ka baki kile kamut ladai ya ka bakin terminate sundan. Kumbangiru ngindok kam namar tang kiba pas kiba le kiba terai sitom. Hele kiba feel lu bapli kidon kiba terai sitom. Kiba penut niat bat sni ya kaba kinle ka exam. Nata kadaw dakabangilan ya kamala dia niwan hang ni ya kabangin pensyai ba tang kiba feel lanit tang kiba pas kiba terai sitom. Kiba feel ki trestom henday day na benta kini kirukom long turmur baka kelalong bakin feel let's say namar hang dia kapan confuse ki kumno ya ka bakin answer kanu ka answer ka badai ha ka bayaday batu magnesium ngimju let's say kadai ka jing ku bakla ka jongki let's say ka jing mi jongi kin ong ba mimi namar bagi bisni yaki dan nak mentai ka bangin pensya si ki bapa om bangi bisni yaki but lada day ka hok jongki to shim ya ka hok jongki nakaliang jungingin snow ay namar let's see kadon AA shalandet ya ka ba miru ni lemla ban pas lene let's see kadon ka jingbam pen ka jingbam shim kia ka jongi ha ka bayaday ba kanika exam ya ka bangimla ay ka ban pas ne let's see don na kadang jongi ki bam puli ruhi ki ba sulay aten ya ka exam ya ka bangimla ban pas tangba ban ong pat ba ki day tang ki ba feel ki ba mi hang ni tata te kalong ka bomla along namar don bun na pedeng jongi ki ba yo 67 68 hado 69 marks ru ki ba yami lang na benta baki snow tu baka ni ka rupam le hormor jongka MMSRB kalong ka bakta ya ka song san jongka ti hibar away kani om tang mangi bangin snow hun henday nak garo hills ru niyo ki messages niyo ki shiti niyo ki kerwo na kaliang jo ki na garo ru baking hun halor jo kenika exam ka baki kanda kenika aku wai tarik jo bana kanda maka jingi ru kami amde ken bangi tang mga simet lani kinik kalau kebayangan lah ni mo hale haga jingi alang meeting ke jingi ke bangi adem sibun ni asong ki ki bakinas ki syam mo
hanta mi ke exam ke beladam kum tu ni kendu ekina ki beladam ban ke exam sigun ti ki bakiman bat ki ong ban kelas skor naman mentang akan ke exam yo ban ra ki question paper saja jadi kat ti question paper baru ni ki mak kan ni yo dia halor tu di kembang ada veteran hak meeting ke balai ko beladam bagi ong ki invigilator ki baki tha ini ki ada ban training koi kata ni melan mo nama ki center ki baki invigilator ki stick dan ki baki stick ki invigilator dia halor kata kapan ke ba dan ki staff na siluan ban ong chini mo ba yo ada CD na itu nama ko bang itap ka won archi ladang ni bakalak ndiat kam numri katun ya kun kam mak siladu dia halor juga tu ki bun ki bas ko benut ken nama beli bas aku tu bakil ali abha kia halor juga tu pan ki na DHS ki ong bas aku chai chini ko mamnya ni bani kami pesan kam ki aklian na DHS bakin ken chai chini ba ke digital ki along well free ndai ka ba ka paper to people pas ko haka question paper ni yo ki set A B C and D itu staff yo ka set A kata ki tha ki digital ki tha ko do number ha po betul dia even invigilator dia lawan ban check itu nama kita tu kita buat check ban haban sign kita tu ban IT question paper control dia lawan check kita ini kita pendam itu kita yang cap pada number dia tu yang cap pada alphabet dia hang tu la lemari betul ban haban check jadi sih nak turun yang ngal adu simak kalau kata kaji nak turun keram jong kena ke exam kalau mentah kalau susah ke penduk mesti ni tiba kau ai tiba kuliah hai ba le abha ba kecil ko bangiwan banbu hangi kalau dia kena ke exam let's say ka jingi jongki kumenen ni yo i ba ka jingi jongki kala bandai nak pressure jong no nimla bantip lani kala bandai nak hok ka jongki hi nimla bantip ya kata lada kila kri hok lada ki scrap ya ke exam lada kila eri exam ro kinum don jin phe lada kila kri hok lada kila minot shisha jamut lada le exam chupong sin ro kinla ya ke exam so what's the difference Mlay dah ada ki haba pila trai hok te pinyo hi ye usok jong ka hok jong pi te nak menta kani ka yu na benta kani ka jing dawa jong ni kam dei nak benta ki bapas na ki bafia ni yeng pedeng bat ni yeng nak daw jong ka jingle thurmut jong ka ni ka recruitment process bat sakawai hadian bangil adep ya ka meeting ka jong ka laipo tarik ka tu ka meeting ka bangia don bat di health minister Kidon lightly kijing keli hibawan out of syllabus nak okey kadai ke syllabus jong kajing kuliah ke jongi hakapor bangi kuliah tambah kam dai pat ka part and parcel jong kani ke exam recruitment exam ka bamenta kumta kani ka long illegal hakaba ki ai syllabus da kawai kan baki question kidai da kumben bala omru lapet syai do hakatugas ni ba kini ki question ki balong lightly naduk ka question 51 haduk 49 but 60 kidai hana napok jeng ka community kat bahabangi le research ngimlap na ka community kum kita ki question but habangi keli na ki assistant professor jeng ka medicine community medicine ai ki ong baki ni ki one back direct na ka management but na ka administrative ki jeng keli ki bawan na ka management but na ki administrative te halor jong ki niruk ni kwa clarification balai badon ki question ki bawan na bar jong ka syllabus bat kaniruk ni aipor hapo jong ka arf sautenta bat ni sngoru hi bangin ong ba ka question kam e kumbaki ong ki tu ki bamenin ka question kam e ladang ila kuliah ladang ila prepare nginla ya ka exam ka question kam e tangba ka question kalong twist nim snow town na ai kimi itu ki options ki baki ai kan nungut ki ba mi itu rule number ba kibun ki ba pas kibun ki ba bombing itu rule number ngam snow tu long ki ong ba pidi ki bombing rule number re te long ki bobun ki ba pas bombing rule number ki bon pat ki bombing itu rule number rule number uba pas kibun ki ba mi itu kibai secure ya ka 70 71 72 73 kunta ter kibun kiba mi ki roll number tangba itu ki roll number kiba kindiat balai ki kelam penmi komenta naka ki candidates kiba yo kiba secure ka ju kama kiba secure 72 kidon kumba aku mbriwut
tambah ki display tang arpu angut syai ki jak ki tu sangut balik ki display lang ki sangut balik ki haban display ya ki bayo nriu lan ki bayo nriu pusan instead of jong kitu ki bayo nyopu ar nyopu wei kata ka diga jingkeli ka jong